ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kaseng New Trap Youth Council Northwest Khasi Hills District. Haga khat khandai tarik unai lor arjar arpulai kala leit ban ai daga jingtho show Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District. Ba umdei shu ban sha ban plong ya ki jinga thong ya kop khwai la da ki nong panya ya ki jinga thong ya kop khwai do kha kimla ban bot ya ki kendon balabu da ki bor district. Kaseng ka ongru bagi babun ki jaka ba plong ya ki jinga kop khwai ki don harut surak. Bar habadon ke jinga kop kwai ki penyeng ya ki kali harut surap. Kaseng kala kentu ya ki nong penya jinga kop kwai bakin but renti ya ki kendon bala ai haki da ki bor district namar lada ki pen ken ya ki kendon kawan ra ya ka jingjin jar ya ki pait ba haga lek kawan khamtam ya ki bapang basutom kumbala ja ha pampernai haga tayo bala dep. Kaseng kala mahamru ya ki nong penya jinga thong ya kop kwai balada kimla ban bot lani ki pen ken ya ki kendon bala ai haki da ki bor district kaseng kala ban pensange ya ka jinga kop kwai. Kaseng kala ya thuru bakat kum ka order bala yo no Deputy Commissioner la kadau shai ba omla satia ban penyeng kali haki Surok National Highway habadon ka jinga kop kwai. Kai ko ban kliang jingi kum kaseng ngilawan ai da ka jingtho ka ba shai ban ni kran shai bahaswa ba ki AK barok kinwan dan kin jah po ke district ke jongi hang ni po Eastern West ni labu mentar ke jingtho hakmat ke jong Deputy Commissioner bat ke jingtho ni la kren sai ba ladang nagaliang ki nong panyat khwai kimla ek ban bot renti katkum ki kendon ki ban nagaliang ki bor jong ke district administration ni la kren sai ba ya ka kam khwai do po Eastern West de bat khang no lada kimla ban bot ki kendon namar lada ki bot katkum ki kendon ki banagaliang ka district administration kala bo bat kala ai ki le se kanum don kanun ka jing thot ka jing panwet ya ki pai ba khamtam ki wayat bayeng hakikam ki jam ki jongki te hadin ka jing ya kan do ka jongi bat ka ji kren ka jongi bat Deputy Commissioner jong Eastern West ula ai ngi ya kini ki kendon bat ki rule nakamta jong ki nong panyat khwai lani ki organizer jong ka fishing competition bat hang ne ki don hadu ku ban nyutli ki kendon ki ban nakaliang ki bor jong ka district ki ai ha ki nong seng khwai hapo ka district te ka ai ka ban nakaliang jongi kum ka sang ngil alap ba ha ka kendon ku ban nyo ha ka kendon kabasan bat kata kalong ba parking of vehicle in the national highway are strictly prohibited and is not allowed. Lakran syai. Tikai kabangilap kalong ba ki babun teli ki jaka khwaida ki badon hapo ka district ka jangi Eastern West bat kumjur hapo West Kasil bat ki bentai ki ba pher ki jaka competition ki don hasanda jong surok. Bat kumbang ilalap dalagi jong ki khmat ngilui ba ki paniang kali hapo national highway. Tikai ka ba nakaliang jong kini ki organizer ki la violate hi ki la pankhan hi ya ka kendon ke baki kila te sos kular bat ya ka ai ke bau DC ula ai habdang jongki ti nakaliang ka order ke jong DC kalau ong ba lada ki penken ya ka wain habdang kini ki kendon nakaliang jong DC un cancel hang ni la tho the undersigned reserve the right to cancel or close down the competition if any of the above condition is violated. Tilada nakaliang jong kini ki organizer ki violate lani ki penken ya kini ki rule ki ban nakaliang ki district administration bat kerpang jong ki Eastern West ki ai hapdang jong ki nakaliang jong ki bor jong district ki kloi ban khang no ban cancel ya ka competition ti nakaliang jong ki kum kaseng kum ka HWC ngi da kentu ya ki organizer balada phila ban but renti katkum ki kendon bat ki procedure ban nakaliang ka bor jong ka district administration ki ai happy pila ban ya nrela pi penken nomor ka jing penken gi jong pi ka kata ya ki pajba khamtam ha ga ya ki yen bala dari gidon ki nongpang ki nong sitom ki bayat ki bayang ya ka to ka Surok National Highway kumbala jah po West Kasil kan ru tarik ui ya ka to ka jingja ba wat men sem ba koridor idu din nakadaw jong
ka jing deheng kali ha jing penlong ya fishing competition tingim kuat ba hapok ka Eastern West Kasil ka jia ki bakum kini ki dia ngai bagi organizer borok kin follow up ya kena ki prosedur bat ka order ke banagaliang ki bor jong district administration banagaliang jungi kransai balada ki penkeng nagaliang jungi kum keseng ngi haban le ya badon kam bat ngila ban cancel ya ka competition lada ki penkeng ya ki kendon ki bodisi ulai dan jongki